Hakasin kebaar yo syuki minister biang uma kermen shila u MLA jongka cleared constituency. Uma kermen shila udai u MLA jongka cleared constituency ubala chajit house nem arajar khatpra. Henry ubala chajit biang hauni usnem arajar arpulai. House nem arajar khatpra uma kermen shila ulabat ye katanat excise bat katanat social welfare. Bat hauni usnem arajar arpulai ulabat biang yakini kitanat kiba ulabat house nem arja karpra hapo ka jingalam jong Konrad ki sama kum chief minister uma kermen chila udai unong mi khamat jong ka UDP na po cleared constituency bat ubala pelim ya ukurtong jong ka NPP hauni usnem arjar ardulai ka jingjob jong uma kermen chila hauni ardulai kalong ke jing kerku yaki pajba hakaba ola yo lat biang ban chakri ya pajba hak jing long minister boun man la boun man ra shibon ka roy kapar po ka district kabalong ka district barang saadin hak bon kiliang kikam kiba sa teng kiba ukar mencela kiba umla ban pendep ha warjar khatpra kalong par ka jing kerku yu hauni ar pulai kalong bolo chajit biang ban pendep yaki kam baro kiba sateng hawa jakat pra packaging yo shong biang hakuchuki minister kajing job biang jong uma kermen shla bat kajing yo minister biang jong u kalong kajing kerku ya ka cleared constituency bat ya kajela hi baro kalong ru kajing sorong ya ka cleared constituency ba kala yo minister la arsin kanti uma kermen shla urai wei ni kinong mikmat ubakub ye kajing long kabas ngeurit kajing job chungu bat kajing kiu jong kajing yo wo chungu kapan i ba ki pai ba kidang shania hapo kajing alam chungu kum unong mikmat jong cleared constituency habangi phai chos nem arja kharpra uma kermen chla olayo arpeu jar arspa praposan bot bat haune usnem arjar arpulai pan olayo arpulai jar sanspa khatsawun uma kermen chla hakapi jong u ula ai khublei ikiba haying sem jong u ki perlok perjor bat kumju ikinong kersan kiba kersan yu barbor bat kumju ru ikiba don rengkat bat u hakajing bam sma jong u kum u menteri sarkar kajing khublei kerpang kali ru sekipai ba jong clear constituency kiba kan mau u hakajing duai bat kumju hakajing kit pokir biang yu uma kermen chla ulo ong ba unyai trei shitom bat un ai ka jing chakri ka bab hatam ki pai ba jong ka cleared constituency bat kumju jong ka chla hi baro ka wai